Buan ki jingpen pau bat persya lada de na kisur ki patba ne ne kiseng balang halor batmu ke sarkar Meghalaya ban pen kendria no iki harijan na thamyo molong bat buno shakawe ke jaka ha kashnong moba upar mo prem kaseng hinyo trap youth council lani HYC ha kabau president gani kaseng uba rawa jun kharjeren kumju ulong dakabam soternat bat klem la priang satya ye jingne thurmur jongka sarkar batmu a jaka ni penchna yeng shnasam bakal pangi kite ki basushong thap athamyo molong Nikong na kaliang jongka HYC ni ai kublei nikong ya ka dor basno moba coba mi shakmat ban penpau ya jing persya ya kan ka jing temu jongka sarkar ban ai ya kati jaka sarkar la dengan bakala sai kiti ki karmetor ki ba shong thap bat shong bi anyang ti bo thamyo molong ti na kaliang jongka HYC ni ai ka jing kersan ke ba teli telan ni ai ru ya ka ni penpau ru bangilong ke balkhloi ban trelang bat ka dor basno moba ha ka ban ya persya ya kan ka jing temu jongka sarkar ban pen teyin pakidulan ban pen IA ya tu jaka sai kini ki beliau kanorim jongka seng coba ngihap ban persya ya kan jing temu jongka sarkar kelong be halor kanorim ke bangi ngisip ba kibru ki basa hanti po thamyo molong lane tu ki karmetor bangi khon kidon arjan kat kum ke jing tip bat kat kum ke jing penpau jongka sarkar ha ki lak khobor ko per ki wei kidei kita ki ba tri po ka Shillong municipal board bat ha ki wei ki department ki per bat ki wei bat ki ba susah bian lani ladadan ki pomsa bian ru ki don ki ba shong wai ha jaka jong si melim lani ha kino jaka ki jongka sarkar lani jong ki jaka jong ki rusimen ti ka jumut kolong ba ha ka bedi bat ki nong tri sarkar ni ngalak rensai na kapor baka sarkar kampat jo ai khendau ai ya kino tri sarkar rada philet sha keleng jong jala makhlia phimju lap baka sarkar makhlia kan ai khendau ai lani kan ai ying pakai dulan ai ya kino tri sarkar kataro ki dade ki nong tri sarkar ki balahe ha ka kerdan ngimpat yo i bakan dan kum kata ka jing ai ti ka jing kli kalong ba bali ka sarkar ka ka special consideration dan ka sim kerpang ye kini ki kharpoi wir bakin ki bateri po Shillong municipal board ba ki wei department ba ba pen tei ta ki ying ba bana ye ki don hok kerpang yu kini na ki wei ki nong tre sarkar rada ka sarkar ka penmelin lane ka kasdang ya kan cek kam ban ai khendau ai ki nong tre sarkar ka jing kalong baro ki nong tre sarkar kin sadawa tila da barok kinong tri sarkar kin dawa ka jingkeli kalong ato sarkar kala ban ai khendau ai ban ai ngai ya barok kinong tri sarkar ka jingkeli kalong bat lada kila ru ban ai le se ka de jinglut ka bakrau ya ki pajba namo beli habakut ban thit ya kita ki jaka jong kinong tri sarkar habde hi dak sa pajba te ka jingkta kan de ya ki pajba ki ba siu khajana bat ki ba syadan kuna ki ba contribution ka public money tina kalian juga seng ngimbenjur ai ruam bahkan don ke jing ai ya ki jaka sarkar saya kinong tri sarkar ndri lada sarkar kala ban ai da ki kenja nginom no quarters mo ya keba kin sa kat banang tri ndri lada kilakut ke jing tri jongki ki di ban mi no ya kata tinggi ya ke jing start jong sarkar mabling sei hi ba sarkar ka ai quarter ndri kawai kebangi kuat ban ong kalong ba habak sarkar haduk menta kampat la ban ai quarter ye ki bobun ki nong tri sarkar hakaleng jong jala makhlia kantam ki bateri haki jaka thain nong kendong ti ki don special consideration yu kini haban ai kata quarter kata di kawai kabaru kalong balada ka sarkar ye ki wei ki nong tri sarkar ki lada kamla ban ai quarter ki ai da ki ren allowance ti la di ban le ka ju ye gini kimdei panda ai special consideration hadu kata pendapan hab wat jaka penwat ying pentai ying kumne kumtai badahap ete agreement kidei kini ki berdiktit ye government kidei tang kinong tri sarkar ya ba kimdei berdiktit de government tingi kentu ya sarkar kamdei pendem tedok kamdei ban sya ban sngap ha kan ga dictation jong gini breu parlada kim corporate syu ba sarkar namta ka jing penbek jong sarkar ya jaka sa jong kilan ye takaren lawat jong ki terminate service jong ki kan ayu kadi kita ka bangi kuat ban pon kong bat ya kini ki wi ki hon
Kiba chusa bi anda ni kiba chusa wai ala de gade chaka jong kai ma lim la ni gade di chaka jong ki risimet ni skwa ban kan sai bakat kum ke jing tip ke jongi bakat kum ba pakot khubor ka hima lim bat ki wei kila de biasai ya kata MOU ba sarkar ka bomut baro ka tu ga chaka barang sa menta hang thi po ye molong kala de ga chaka sarkar ti haba kini ki bru menta ki sa be an ga chaka sarkar pi ong ba namar ba kila sa be an pin pensa no yaki haka jaka ka bahapan da ai kerpang lai akar sawakar ba pente ging pakidulan ti boro lalong ba pin slu de kibru ba kiden krus dan kin lit song lit sa no hagi jaka sarkar kidan ki bun ba ki khasi ki jongi ki ba duk ki basuk ki bom dan ni kata ka cia ka jingkot bor ban khit jaka tila da phi le ai special consideration yakini ki khar poi wir kat notam ki trai muluk tila da sarkar kalit ai yakini ki basa abian illegal settler tu dah ka jaka bat ka yin kin kredit sendon ya ka presiden ka bama bat kata ka presiden ka lomba baro ki bro kin kini ki jaka sarkar kin syong hang tu bat ka sarkar kan ma ban ai ru tina tak daw halor kini kinorem ni ong kum ne pak sarkar kala de ba pen kut no ya kan kam de shu banang pen jrom de shu banang pen thakli ai in pen syong ki de shu banang benang pen chamilai la jeng ya la di benong bahin bu ain pen kerja la da pen kerja an ras ai kam de shu ba kam ben ya keren ta ka bron kam kolong bet aba pila rai pen kerja baik ya kitu kinong tre sokar ku mengyong la da pemla ban ai kuatar ai da karen lawan kadi kaju ka an jadi menteri kami kinong tre sokar barang kabar ya kini ki basa abean illegal settler kumbo phile ek khasi nau sauli pada keleng jaka phira da ka bulldozer thom ya ki kumju pet ki wei ki chala manipur apo maharashtra bat ki wei apo phi occupy ke public property kira ada bulldozer ki pen khoj bet tikan eu sarkar makhlia ban len ta aba ki di ki nau sa abean tinaklam jong keseng ni persya jo dengan jeng temu jong sarkar ha kabari ban ai jaka hadu lai akar tam ka public property kamdi ka personal property jong kontrak nang ba stun ne jong no kan ke public property ya ka bala thit na ko umsep jong ki ba ngimdi ban klet ya ta kani ke public property ya ka bak sarkar ka thit ya tu om na bisa simet jong no kadi na ka bisa ka ba ki ba ki contribution ka saya kata tax dan saya kata public revenue jong state government tinggi nam setenat ya kan gejeng temu jong sarkar bat ngidawa ya sarkar ba de bansu evik yaki katkum ka an ka baladon lupa bat ikimi lenti ba sarkar kam disu banang entertain bat kini kibiru kenang ba mangi barok ni ku abanyo i ba sarkar ba kala wengno yaitu ki khar metor nak tu ka jaka kan wan ra sudon ya kata ka development ka ba kipat bak ki bobon kin yo jeng mentoi kala bande ke parking lot kala bande ke shopping mall kala bande ki cold storage nam ta ki tu ki nong dijur bat ki nong rep bat ki wei ki bang ki mi lenti bakan wanra ya ki employment ya ki trai muluk da ki spa bat ki hajangun tingi ki mi lenti bak sarkar kan le ya bron kam bat ladak sarkar ka don kam ya ngi ke choisi ya ke ban rap ya kini ki bru ngilong pal kloi ban trilang bak sarkar kan rei ladak sarkar pat ka penro ka sarkar ka ai special consideration yakini nak liang jong sen la khloi ban persya ya sarkar hakano no por lada kadang peteng ya ban dili ban penro la ne ban ai special consideration yakini hibrid bakadon ka political angle hakane ka liang nginom la hiru ban len bakajing bomla jong ki government ki baladep ban rat yakini ki kharmetor tu bakadon link ke politics moblei kini ki biru ki dan ki hajar tam mungkin untuk thambut ti lada ki renti le ki thep tang hoi lane ar ki parti ti ki layo sya kanya tak protection kata kinum la hiru ban len ka de jing sya pat ki jing themu jong sarkar mentah jing sya kala ban de sata mo wat lada le sing inum la ban pen sya kata ri inum la ban len bakadon bit kata ka kumpeta hari takkan ka wingin ong ba ladang ni ong ba sarkar kale kerki ngatan ni bakala ano ka sarkar kala thia thai ne kam tam de su kam kerki nadu at sa praat kandai dengan engkam kalau syutia thai kalau syu examine ngimtip ki examine de ka jabeng yu ni de ka tiar yu te beberang trikam kita ki board examine hadu pempoi si engkam
ngila jumut nakapor sa kapor ba ye kinong tri jong ka shalom municipal board but ye ki we kinong tri ki bateri ki we ki panban la da phimla ban ai quarter ai da karen allowance kuma phile kim tre ki kwa e currency karen ki dakwa ban ri gini kumita ki khun khadu kita ai special consideration tip ki dang jadu yu kini ki kharbetor hantu haba sarkar haban ai consideration abang la da pongsha ye itu ki basa be ai namar kala de ke public property la ne ke government la ni kata revenue lan surat penonkan ki dang ki ai ki ba phila ban evic ki biru ki ba occupy ha ki public property ngim tip beli ke sarkar kam le ri imat bakadon ka political angle re ka ba penyo nong ya kano kono parti badon ha ruling dese ka ba penlong ya sarkar ban khro ban kejor ban khro ban kejor ban daya keren ban daya don dialog kumno phi keren ban ki illegal settler kumno phi keren ban ki employee jong phi ha badi bat ka quarter ke jong ki lada pi om ta ki officer ha ki district headquarter ki sub divisional ban ki block ki la ban om bang ye ki lada pi ai jaka ye ki ha ki posting ki jong ki te kan ni ka president ka ba ka MDA government ka le kan wan ra ye sipon ki jinge ha din habot bat kan poi ka por ba ki nong tre sarkar ka leng jong ka jala kin le khon ka du kum ba le ki ne ki khan to ki om lada pi mai kwatan ngi nong tre electre lada pi mai e la jaka ngi tre shu ngi dia ki persa pi te ka ni ko long ka e besni hodu kata ban ni kimiliti bahkan yang sarkar ka dia betul thu ya ne kap ban ka di ban kenria ban ye ban kenria la ni ban allocate mo ya kita kinong tri sarkar hakano kono jaka ko badi ka di ban long ba kekuatan kam di ban don ka jing ai la ni kata ka jing penki pente ying paki dulan bat ka baar kalau ban evic dan ban shube bet ikini ki bru ban sa ba ni kimiliti ba kata kan habban dei ka kata ka de jingang not jeng bobon ba sarkar ka ban burom ya kata jingang not de bobon kini ki kharmetor kau ei ka ba kile kalong ba pidi ben itu ya kaman set de bru kini ki bru ki shim ba ki ong ba hana ka tu ba de ke jaka ke jongki wat la da ki dei makana tang ki nong tre sarkar ki bateri po shalom municipal board bat ki we ki simpan ban ba o kala namar ba kala hiar paten kata ka kam no pa sa ki kun na kun da si kun kseu ki sim ba kala de ga property ki joki kan ni kalau ngapa ba kala kata kam de ga property ki joki kam de ga hak joki maki ki ditam ki nong song kwata la ki nong song wai to bat ki bom siu no ki nong song bean ti kan ni ki jing kam jong ki kharmetor ki la de ki ba lamlin ya kan ni ki kam ki syura ka syukut bendili gumni gumtai ti ki sukses man kapor no beli ki pendili ya kam ban mengirung isa ya klebit na kapor sa kapor isa ya samjang ri kan ni ki kapor ka bangin mla syuk ban tolerit kan ni ki kapor ba nginom di syuk ban entertain ki dili taktik ki joki kan ni ki kapor bangi mengi kum ki sang alam ki snong baro ki pajba jong bor ne bat kham tam jong sarkar kadi ban wanra ya kata ka jing nut berkejing seluruh agak berterekam kenang bang nyelak men penkhut ya kan cakap kumpang orang pi ba lalak men penkhut ya tu cakap kan de ke jing yo nong ka khrau ya jam do jung ino le lalak ban penkelut ya tu cakap le si ban bu parking lot ban sna ya shopping mall ban ye kini shopping mall lalak ban ai kam ai jam ya de ki spa ban ki hajar la si ki khon samla jo brin no trap ki bom don kam bom jam lalak la si ban sna de ki cool storage facility ha ka ba kinorep apa ki wanra ki jurung ki ha yudu kinom di takdor membeli ladon kata ka kudam mo ka ban bu ini ki jur bat ki oi ko jing mentoi tingi kimi inti ba sarkar kan yo iya kan ka jing mentoi ba khrau bat ni kimi inti ba kan le ya ki bodot kam makhlia ban ailat ye ki sarkar ki banabar bat ye ki wi authority ban wan muslia ya kan ka kampo ying jong sarkar makhlia kala di lupa ka jing jam daw ya sarkar mantep hakanu ko dur pin ailat ya ka government of Punjab ban interferes ya ka kam ai quarter je kinong tri jo sarkar kam de sarkar Punjab ka basi ki de ke shalom municipal board bara jing sham de lu ka shalom municipal board ka basi ki de ki pai ba na bli ngi hap siu em ya to ka khajana sa ka municipal Jadi mengi ba ki ba ai ka tu ka tax ba khajana sa ka municipal basiwi kini kan to ha kan no dur ka government of Punjab ka wan man te dia de kami kam sem jong ha khlia kala di lupa
ka jing jem daw ka jing jem rengiu bat ka jing baklah baro ilen namo beli kumnu ka wei ka federal governance kan wan interfere ya ka kamyeng jong ka wei kalong ka pengalong subuh minta mau ngiyo ya officer badina sam subuh IAS mau uan posting ham khlia ka sarkar ka transfer di utan se namo koran sa noston na noston cha garu subuh pidon kam sa ka approval jong government sam minta don kam sa panuan interfere ka sam and I kanu kuatar transfer anu menteri yu kabam lalong kata dikani ngicing ailat dong sarkar ban yaki bro ki yaki sarkar ki banabar yaki authority ki ba bom don pentai empat kan kam kalalong kejing baklah kam ban kimi nanti banani sakman kimdi shu banang entertain ya kini ki inci ya jing interfere nomor ki bom don cuma ai